Nadu ki pateng benrio, jong ka menor, hadu kini kisengi bamenta, ki mau kordor, kilong kadak jong kaspa, bakraw ha kapa kambun na ki bakodbor, banyo lani thede ki kindai tangki he saipan, bat ki reudanam. Ki mau lenai kilong ki mau kordor, barem dor tam, bat ki bajwat hadu kata-kata banyo, naba lakin show bat buri kerpang, da kamay ramau. Penban kabas ngo pela bat om juyo kami sokot na pleng ki jingja bangila juyo ngo kalong balai thu bahakato katni ki met beneng la jidon ka jing hapslap da ki molenai mentah ka channel hatu pidep kan ya thu lengkot ha ka baya de bat kani ka jing hapslap da ki molenai ki met beneng ku musatan bat uju pida kidai ki met beneng ki babun ma ki kenja le air gas ki bapenlong ya ka jinglong kamariang bakan compare na ki weipat kumta na ki snam balalet no ki start wat benya ki badepet bat pulish pang ki met beneng ki alap bakini ki met beneng ki dan bon ka karban ha ka haw lani ka atmosphere jongki namar kata haba ki karbon ki sha kantha ha kelele ki kala shaki mau graphite bat ki habde no arsut shapo lengba ka pressure jong ka haw lani ka atmosphere na jrong kini ki mau graphite kila molana laya thuro baka jidan ka jing hapslap taki maulana ka ba taki hajar tan ha ki kato katne ki met beneng bat ka jing he jong kini ki molana kalong kombashi centimeter kini kilong kato kani ki jing batay balengkot ki balayo ulong na kitelong jing tip jong ki start wat benya di mata parlok ipo siya kabukot jong kani ka episode nakabenta ki weipat ki episode jong kani ka channel kaba ngiyo ban a syabyang syapi kato kani ki jing tip bat ki jing jaba pala sobha like share bat subscribe